Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. We demand! We demand! We condemn! We condemn! We condemn! We demand! We demand! We demand! We condemn! We condemn! We condemn! We demand! We demand! Em slem! Ri Khasi! Em slem! Ri Khasi! Em slem! Ri Khasi! Em slem! Ri Khasi! Kum ka dak jong ka jingïai bteng ban pyrshah halor ka jingpyntreikam ka sorkar India ïa ka aiñ Citizenship Amendment Act hapoh ka jylla bad ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India, ka KSU ha ryngkat ka jingïashim bynta lang ka FKJGP bad ka Synjuk Seng Samla Shnong, mynta ka 23 tarik u Lber 2024, ki la thang ïa ki kyndon treikam jong ka aiñ CAA ha Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. Hashwa ban thang ïa kine ki kyndon treikam ka CAA, ka la don ruh ka jingïalang ba lyngkot ha kaba ki nongïalam ka KSU kynthup ïa u Organizing Secretary ka KSU Seng Kmie, u samla Raymond Kharjana, u President ka KSU South West Khasi Hills District, samla Forward Man Nongrem, u President ka FKJGP South West Khasi Hills District, u Bah Kenneth Nonglait, u Chairman ka Synjuk Seng Samla Shnong, Bah Wallambok Syiemliong, ki la ai jingkren. Haba kren ha ka jingïalang, ki nongkren baroh ki la kren shai ba kine ki seng kin ym ailad da lei lei ïa ka sorkar ba kan pyntreikam ïa kane ka aiñ, wat la ka dei ïa ki ba kin hap ban jaw snam ruh. Ki la kyntu jur ruh ïa ki longkmie longkpa, ki bor shnong bor thaw, ki hima ba ki dei ban ïatreilang ban ym ailad ïa ki mynder ba kin ïoh rung hapoh ki shnong ki thaw jong ki. Khublei shibun, samla Forward Man. Nga ïeit ïa pha, ka ri kaba ïeit u barim u baja, ki tymmen mynhyndai. Ha ka jingtip jong paidbah ha u snem 2016, mynba ki dang khot ïa ka ka Citizenship Amendment Bill. Hynrei ha kito ki por, namar ba ka sorkar pdeng kam don ïa kata ka number ban pass ïa kane ka bill, ka la rem noh. Hynrei ha u 2019 pat ka la wanrah biang ïa kane ka bill, bad namar ha utu u snem pat la don ïa ka number hapoh Parliament, ka la ïoh ban pass ïa kane ka aiñ, bad ka la long ka Citizenship Amendment Act. 5 snem hadien, ha une u snem 2024, ki la pynmih pat ïa kata ki kyndon kiba ngi tip mynta kum ka Citizenship Amendment Rule. Kaei kane ka aiñ ka kren, ka ong, ngan batai phi khyndiat bad ba kongsan. Kane ka aiñ ka ong ba uno uno u briew uba dei na ka niam Hindu, Sikh, Christian, Jain, Parsi, kiba shah lehbeiñ ha ki ri kiba ki wan kum ka Bangladesh, ka Pakistan, Afghanistan, kin ïoh ïa kata ka jinglong nongshong shnong ha kane ka ri India. Ha kine ki sngi la don ki briew kiba nga ïathuh, ba ïakren ïakhana, ki la ong ïa nga ba kum ki Khristan ngi dei ban kmen, namar ba ki Khristan ki jong ngi ruh kiba shah lehbeiñ ha ri Bangladesh lane ha ri Pakistan, Afghanistan, kin ïoh ïa kata ka lad ban long ki nongshong shnong jong ka ri India. Nga la sngap shiphang. Bad nga la ong ïa ki kawei ka kyntien. Kumno ba kata ka ri India ka ong ban ai ïa kata ka jingïada ïa kita ki Khristan kiba wan nabar jong ka ri India, hynrei pat kam lah ban ai ïa ka jingïada ïa ki para Khristan pat kiba don hangne hapoh ri India. Na ka sngi sha ka sngi ngi i ïa kata ka jingshah ban beiñ, jingshah leh beiñ jong ki Khristan ha kylleng jong ka ri India. Te bad ban ong ba kan ïada ka dei ka long kaei kaei kaba sngewthuh thamula bha haduh katta katta. Kata ka dei tang ka jingïathuhkhana na ka liang ka jong nga. Pyrshah ïa kane ka aiñ ïap jakor. Phi la i kane ka jingïakhih CAA ha ki snem kiba la leit ha kylleng jong ka ri India. Phin i ki jingïakhih kiba jur ba har rukom. Hynrei pat phin da tih bniah ka jingïakhih ka jong ki ka dei halor kawei ka nongrim, kata ka niam. Pang eh ïa ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ Mawkyrwat. Nga kwah ban khot ban wer ïa phi ba klet noh, keiñ noh kata ka jingpyrkhat myntoi shimet. Keiñ noh kata ka jingsngew party ba tang namar ba ka la leh ka party kaba nga don ngan ym nud shuh ban pyrshah. Phim dei ban don kaba kum kata. Hynrei shem beit ba ki mat jong ka jaitbynriew ki dei ki mat kiba ha khmat ïa kaba ngin ym lah da lei lei ruh ban ïapeiñ bad no bad no ruh. Hooid, ki nong Mawkyrwat ki lah ban sngew shngaiñ. Hynrei nga kynmaw nga buh kane kawei ka nuksa. 5 snem, 10 snem mynshuwa, lada phi ïaid, phi dang ïohi ba ki don tang nong Mawkyrwat, ki don tang ki Khasi, ki don tang kiba ithuh ithaw, ki Meikha, ki Pakha, ki Pakhynnah, ki kumta ter ter. Hynrei lada peit mynta, haba ym pat pyntreikam bha kata ka Citizenship Amendment Act ruh, phi la sdang la ïakynduh ïa u dieng ïa u maw, uba phim ithuh u dei u briew ne u dei u tngaw. Te kaei kaba nga don ban ong, ba hadien ba la pyntreikam lei ïa kane ka aiñ, khlem artatien kine kin sa long trai khlieh halor jong ngi. Mynta te na ka liang sorkar ka ong kein bym pat treikam hapoh Schedule Area, hynrei kata ka jingmut kaba rieh ngin ym lah ban tip. Phi seh hadien election, mynta tang ban pynbiej election ki kren da kumne kumta, hynrei phi seh hadien lehse ki lah ban pynrung ïa ki dkhar hapoh jong kane ka dong ka thaiñ. Kum ka KSU ka ju pyrshah ïa ka jingrung pathar jong ki mynder hapoh jong ka dong ka thaiñ. Ngi ju pyrshah na ka por sha ka por, ngi ju pynsngew na ka por sha ka por. Bad ngi ai ruh ka jingmaham ïa kata ka District Level Committee kaban sa thaw South West Khasi Hills District katba kum ka rules 2024 jong ka CAA, jong ka Citizenship Amendment Rules, ba lada phi nud ban pynrung ïa uno uno u briew, phi hap ban shim ïa kata ka jingkitkhlieh, lada ka mih ka jingeh, ka mih ka kulmar, ka mih ka jingthut ïa ka shongsuk ka shongshngaiñ hapoh jong ka dong ka thaiñ bad hapoh jong ka jaitbynriew hi ka jong ngi baroh kawei. Lada ngi phai sha Rum Ranikor, ngi ïohi kumba la ong mynne, ngan phai biang. Ngi sngew ba ngim sngewnud shuh ban tang ban, wat lada phi leit thied jingthied, thied kwai, kwah dih sha ruh, bunsien da ïakren da Khasi ym ïapei shuh. Phin hiar kham sha rum sha rum, hynrei ïa ka thaiñ Nongjri phi tang shu la pynïeng ryngdang, phi la shah thap, phi la shah ktah kti bad kumta ter ter. Te kum ka jaitbynriew, nga khot nga wer na ka liang jong ngi kum KSU South West Hills District ïa phi ki nongshong shnong iwei pa iwei baroh khoit ba ngin klet noh ïa ki jingïapher ki jong ngi. Phin buh shabar ïa kita ki jingïapher shnong, phin bret sha jngai ïa ka jingïapher niam, ka jingïapher jait, ka jingïapher bad kumta ter ter kiba bun ki jingïapher. Hynrei namar ba lada ngi buh ïa kita sha khmat, shaei pat ngin buh ïa ka lawei jong ka ri ka jaitbynriew. Ka sorkar India ngi ïohi ba ka wan hiar thma ïa ngi, ngi pan ma ngi da ka dohkha, ka ai da u bseiñ. Ngi pan da ka ILP, ki wan ai da kata ka Citizenship Amendment Act. Hynrei nga ong ïa phi, nga ong ïa phi ba ka kham bha ïa ngi ba ngin pynkheiñ ïa kata ka aiñ ba la thaw da u briew, ban ïa kaba pynkheiñ ïa kata ka aiñ kaba U Blei u la ai ïa ngi ba ngin long ki trai shnong, ba ngin long ki nongsynshar, ba ngin long kita ki trai jaka, ki trai ri, ki trai muluk, kiba shongsuk shongshngaiñ ha la ka jong ka ri. Kin don kiba sngewthuh ïa kata ka jingeh kaba ka jaitbynriew ka jong ngi kan mad la hadien ba la pyntreikam ïa kane ka Citizenship Amendment Act. Ki don pat kiba ong, ki don pat kiba ong ba imat ba la jan election ki ïa pynlong ïa kiba kum kine ki jingïalang. Hynrei nga kwah ban pynshai hangne ïa kito ki briew kiba ju mlien ban ïalam bakla, kiba bun kiba lang da kaba ong ba ka dei ka por jan election. Nga kwah ban ong tang kumne ba ka KSU, ka FKJGP, ki seng bhalang kiba pher bapher kiba trei sha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kin ym don samoi, ka ma dei ka lyiur, ka ma dei ka tlang, ka ma dei ha u slap ha u phria, ka ma dei ha kano kano ka por ruh. Hynrei haba ngi donkam ban mih shakhmat na ka bynta ban trei ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngi long kiba la kloi ban mih shakhmat. Kam pher la ka dei ka jan election, ka jngai election, ne kano kano bynta, hynrei ki mat jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki mat kiba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ha lada ki wan ha kata kano kano ka por, na ka liang jong ngi ngi hap ban mih beit shakhmat. Kumba ngi la tip, kumba la kren da ki nongkren ba ha khmat ki jong nga, kiba la batai shaphang kane ka Citizenship Amendment Act. Hooid, ka dei ka jingshisha ba na ka liang jong ka NESO, na ka liang ka KSU, kiwei kiwei ki seng bhalang kiba don hapoh ka Bri ju Hynñiewtrep Hynñiewskum, bad kiwei kiwei ki jaka ruh jong ka thaiñ North East hi baroh kawei. Naduh ba ka dang dei ka Citizenship Amendment Bill, ngi la pyrshah, ngi la pynsngew, hynrei ngi ïohi ba ka sorkar NDA hapoh ka jingïalam jong ka BJP, u Narendra Modi, um shym la sngap ïa kita ki jingpynsngew, u la shym la sngap ïa kata ka sur ka jong u babun u balang haba ki pyrshah ïa kane ka aiñ, kaban long ka aiñ kaban pynïap, ka aiñ kaban pynduh jait, khamtam ïa ka ïa rit paid, ïa ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi. Te ngi la ïohi ruh ba dang ha kine ki sngi ka la mih kane ka Citizenship Amendment Rules, ïa kaba hadien ka Act ka sa don ka rules ïa kaba kan batai kumno ban leh, kumno ban pynrung ïa kita ki mynder, ki shrieh ki tngaw kiba kwah ban wan ap thap ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ïohi ruh lada ngi peit ka Citizenship Amendment Rules ba kumno kin pynrung ïa kita ki nong Bangla, ki nong Afghanistan, ki nong Pakistan, ki bym dei ki Muslim ha kine ki jaka ki jong ngi. Kata ki ong ba lyngba ka electronic form ki ong, lane kata kaba ki shu click ha ka site, ha ka link, ha kaba kin ïoh ban rung pat ban long ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad lyngba kata ka jingthep kyrteng online lah ban ong ban pynrung ba kin long nongshong shnong, kan ïaid sha kata ka empowered committee, lyngba kata ka district level committee, ïa kaba ngim don jingartatien ei ruh em ba kane kata ka district level committee kan don ha ka district ka jong ngi. Lada phi phai u nong Mawkyrwat, lehse u ong ba ngin khuslai leh ïa u, ngi hangne ngi don da para Khasi. Hiar kham sharum seh. Phin poi Tarinkor, phim ithuh u khar aïu, u shrieh u tngaw na ka khlaw aïu, na ka jylla aïu, na ka ri aïu. Bad kine hi khlem artatien kin ïaleh ban pynrung hapoh jong ka ban long ki nongshong shnong hapoh jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi la ïohsngew ruh mynta ba u nongïalam jong ka FKJGP u la pynkynmaw ba u Chief Minister u la ong ba kane ka Citizenship Amendment Act kam treikam ha kita ki schedule area lane kita ki jaka kiba hap hapoh ka Sixth Schedule. Nga shu ong ïa phi, ngam dei ba nga ong ba nga shu ong ïa phi kane kawei. Ba lada ngi peit sha Manipur, ngi peit sha Manipur, 60% ka jaka ki shong da ki jaitbynriew Kuki. Bad tang kumba hapoh 40% na ka jaka, tang ki jaka plain ki shong ki jaitbynriew Meitei. Bad kita kiba don hapoh jong ka jaka plain pat ki control ïa ka synshar khadar bad kumta ter ter ïa ka Manipur baroh kawei. Ngam kwah ban kynthoh ïa kata pdeng ka jingïakhih jong ki Meitei bad ki Kuki. Hynrei kaei kata ka long tang ka nuksa ban pyni ba lada une u dkhar, une u jait, kine ki briew kiba wan na kiwei kiwei ki ri kin rung tang ha kita ki non-scheduled area lane ha ki jaka kiba hap kum hapoh European Ward, kiba hap hapoh kito ki non-scheduled area kum ki police bazaar bad kumta ter ter. Nangto kin rung bad lehse kan sa poi ka por ba kito ki khar police bazaar, kito kiba sah ha kito ki European Ward bad kumta ter ter kin control, kin bat ïa u lakam ka synshar ka khadar, ka khaïi ka pateng bad kumta ter ter. Pyrkhat ka long ba nga ïa pyrkhat bapli bapli ba ïoh lehse ki bapli kin pynkylla bapli ïa ngi. U Mawlong Sosatham ruh u ong, sian kum bseiñ, jemnud kum para ban shida than kaba ïap. Kum ka jaitbynriew, ngi dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ngi dei kata ka jaitbynriew kaba tip ïa u briew, kaba tip ïa u Blei, kaba ym ju mlien. Hangno ka jaka phi ju lap ba u Khasi u leit kyntur put lane u leit leh tam ha ka jaka jong kiwei? Kata ym ju don u Khasi ba leh kaba kum kata. Bad kata ka long ba ka dei ka jinghikai kaba bha kaba u longshuwa u la ai na bynta jong ngi. Hynrei hangno phi ju lap ba ka jinghikai jong ki tymmen ban ong ba ngin shah ba kiwei ki jaitbynriew ki jong ngi, o jong ki jaitbynriew nabar lane ki mynder ri ki wan leh trai khlieh halor jong ngi? Kynmaw mynta u dang rung ki trai, kynmaw mynta u mynder u la sdang ban rung lyngba ki aiñ, u sdang ban rung ki shnong ki jong phi, u sdang ban rung, kan sa por ka por ban sa rung ki jingjaka thiah, ha ki kamra thiah, kan sa poi ka por ban khlit hi u khiew ban khat ja. Ban pyllait ïa kiba kum kita kiei kiei. Nga sngew ban ong ba ka dei ka kamram ka jong ngi iwei pa iwei. Ki longkmie, ki longkpa, ki samla, bad kumjuh uwei pa uwei u dkhot jong ka ri ka jaitbynriew baroh kawei. Ki seng bhalang kum KSU, ka FKJGP, ki dei ki nongpynsngew, ki nongmih madan, ki nongïalam ban mih madan ïa kino kino ki mat ki jong ba ka ri ka jaitbynriew ka ïakynduh. Hynrei kum ki seng bhalang, kum ki samla kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka ri ka jaitbynriew, ngi donkam ïa ki longkmie kiban long ki nongkiduwai, ki nongphirat ki jong ngi. Ngi donkam ïa ki longkpa kiban long kita ki nongai buit, ki nongai bor, bad ki nongïakit, ki nongïabah lem ha ki khep kiba ka jaitbynriew ka donkam. Tang kawei nga kwah ban ong ba long kaba long, jia kaba jia. Hynrei uwei pa uwei u samla uba don sha ka jingkitkhlieh ïa ka ri ka jaitbynriew, kam pher ka ïa shna ïa ki aiñ kiba kynsha kano kano ruh ban pynduh jait ïa ngi. Hynrei kum ki samla kiba don ka jingkitkhlieh na bynta ka ri ka jaitbynriew, ngin ïa long kita ki dieng pyngkiang jong ka sorkar, ngin ïa long kita ki dieng pyngkiang jong ki mynder ba kin ym wan rung ha ki ïing shet ja ki jong ngi ban khat ïa ki kiew, ban khat ja na ki kiew ja ki jong ngi. Ngin ym shah ba kin rung ha ki kamra thiah ki jong ngi ban wan tuh ïa ki hynmen ki para ki jong ngi lyngba kine ki aiñ khyllah kiba ka sorkar ka pyrshang ban wanrah hapoh jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Horkit horrang, ngin ym ailad ïa kino kino ki jingma kiba wan na bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Hooid, kam pher, ki lah ban don ki nongkynthoh ruh. Ki lah ban don ki nongkynthoh kiba ong ba kim sngewthuh ba ki wan, ba don teng teng haba ngi beh ki mynder ki ong ba kim sngewthuh ba ki wan na bynta ka development. Kaei kaba ngi kum ka KSU, kaei kaba ngi kum ki seng bhalang ngi ïohi bad ka long ba ngin ym lah ban ïa compromise ïa ka jingshongsuk ka jingshngaiñ ka jong ngi na ka bynta ka development jongno re jongno. Ngi hap ban pyrkhat na kiba bun ki liang. Bad ïa kaba dei ban ong em, ngin ong em. Ïa kaba dei ban ong hooid, ngin ong hooid. Uba sngewthuh, uba don ka jingkitkhlieh na bynta ka ri ka jaitbynriew, un sngewthuh. Bad u briew uba long uta u riew diri, i khong shong mat i lano lano, ngin ym lah pynsngewthuh. Hynrei lyngba ka jingsngewthuh jong uwei pa uwei nongshong shnong, suki pa suki, kita ki riew diri, ngin pynsap jar ruh ïa kita ki ingkhong shong mat. Ngam kwah pyrshah ïa kane ka CAA kaba na ka liang jong ka sorkar India ka la pynbna dang ha kine ki khyndiat sngi ban pyntreikam noh ïa kane ka aiñ shuwa ïa kane ka election Lok Sabha. Bad na ka liang jong ka seng ryngkat bad ka KSU bad ka NESO ngi la pyrshah naduh katu ka sngi ba la pynmih. Na ka liang jong ngi ka seng FKJGP ngi la ïadon lang ryngkat bad ka NESO bad ka KSU. Ha kiba bun ki issue kiba na ka liang jong ka seng ka jong ngi ngi ju ïatreilang ryngkat ryngkat bad ka KSU. Bad ha kane ka por na ka liang jong ngi ka FKJGP ruh ngin ym shong thait, ngin ym shong kli kti ban pyrshah jur ïa kane ka aiñ kaba long ka aiñ ïak jakor kaba la pyntreikam hapoh jong ka ri India kaba ïeit ka jong ngi. Bad na ka liang jong ka seng FKJGP bad ka ri ka jaitbynriew hi baroh kawei, naduh kiba la san kiba la rangbah haduh kiba dang rit, na ka liang jong ngi pyrshah jur ïa kane ka aiñ kaba long ka aiñ kaban ktah ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kaba ka dang dei tang ka ri kaba dang tang shi troh. Bad na ka liang jong ka seng FKJGP ryngkat ka jingïatreilang bad ka seng KSU bad kiwei kiwei ki kynhun seng bhalang kiba don ha kane ka jylla, ha kane ka North East ka jong ngi, ngi la pyrshah jur ïa kane ka aiñ kaba na ka liang jong ka jylla, jong ka sorkar India kaba la pyntreikam. Hynrei ngi ngeit ba ka ri kaba ïeit ka jong ngi ka ju sei ki nongïalam kiba shynrang mynsiem, kiba lah, wat la ngin ym lah ban ïaleh ha ka bor jong pulom, hynrei ha ka snam ruh na ka liang jong ngi kum ki nongïalam ka jaitbynriew ngi dei ban mih shakhmat. Kaba kat kane ka ïew lada ngi peit ha kiwei kiwei ki jaka la dap tang da u mynder suda, hynrei ha kane ka jaka ka jong ngi bad ki don ruh ki paralok kiba ju ong ba da la khih West Khasi Hills mynshuwa por ba ngi dang don West Khasi Hills. Ju ong ruh ma lada la khih West Khasi Hills ka Shillong baroh kawei ka khih. Dei ka jingshynrang mynsiem jong ki nongïalam ki jong ngi kiba mynshuwa bad ryngkat bad ngi kum ki nongïalam kiba mynta. Bad na ka liang jong ngi ka FKJGP ngin ym kynran dien ha kaba ïadei bad kane ka issue kaba ktah ïa ka ïap ka im jong para doh para snam jong ngi. Kaba ïadei ba ngi pyrshah jur na ka bynta jong kane ka issue kaba na ka bynta jong kane ka aiñ kaba la wanrah lyngba ka sorkar India. Bad ngi sngewthaw mula ban ong ba na ka liang jong u Chief Minister jong ka jylla ba ïeit jong ngi u ong ba kane ka aiñ kan ym ktah ïa ka jylla ka jong ngi. U ong namar ba kane ka dei ka schedule area kaba la kynthup ïa kata ka Sixth Schedule. Kumno kan ym ktah bad kaei ka jingïada jong kane ka Sixth Schedule haba la don naduh mynshuwa, hynrei mynder poi ei shi sngi haduh mynta ki bar jylla ki dang don, ha ki dang bun ki nang ïai tuid na kawei ka sngi sha kawei ka sngi ïa kane ka jylla ka jong ngi. Bad ngin ym lah ban pdiang ruh ban ong ba ka jylla ka jong ngi haba ka dep don ka Sixth Schedule kan ym ktah kane ka aiñ. Nga ong da kaba shai ba kane ka aiñ ynda la pyntreikam ïa kane ka aiñ kan ktah lut ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Haba ki wan kiwei ki jaitbynriew shane, tang ïa ki nonghikai skul kiba hikai mat science, ngi shah ba kin wan ryngkat ki kyndon ba ngi buh ïa ki ka long ba ki dei ban wan thik, ban wan ïa ka kam hikai mat science ha ki shnong baroh ngi shah. Ryngkat ki kyndon ka long ba kim dei ban mih, kim dei ban ïaid, kim dei ban shang, bad kaba sngewtynnat ka long wat ïa ka siew ka tda na ïew, ki secretary jong ki MC, ki nongpynïaid skul ki shim ha jingkitkhlieh. Kim ju wan ha ïew ruh, ki kyndon shuwa ban pdiang ngi la dep teh lypa bad ngi la buh lypa ïa ki ba kim dei ban wanrah ïano ïano, hynrei kin wan beit tang ïa kata ka kam hikai skul. Bad ki la leh kumta. Bad kim ju mih, kim ju shang, kim ju ïaid namar ki kyndon naduh sdang ngi la buh. Namar balei ngi shah ïa kata ruh, namar ba ki ym don nonghikai science, ym don nonghikai maths ha ki bun ki shnong, ha ki skul ki jong ngi, ha ki por kiba kham mynshuwa lei. Mynta hadien ba ki samla ki jong ngi kiba la pass ïa ka science, ïa ka maths la bun, ka la ïaid da kumwei. Hynrei kita kiba nga kren ki dei ki kyndon kiba ngi buh bad ym ju ïohi ruh ïa kiwei kiwei ki dur kiban ïaid saruh sha kane ka jaka ka jong ngi. Bad ngi la ju tip ïa ka Mawkyrwat ha ki por ba la dep kum ka Virgin Khasiland. Ïa ka ïew ruh ngi ong ka Virgin Market, namar ngi don tang ma ngi, ka long virgin la slem bah. Bad na kata ka daw nga sngew ban ong ba balei mynta pat ba Balei kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi kan shu shah molest ha kiwei pat ki briew? Hooid, kam pyrshah pynjot lehse nga la ong, kam pyrshah rape lehse, ba la shah da numbor, hynrei ka lah ban shah molest na ka sngi sha ka sngi. Ngi ïohi kiwei kiwei jait briew ki la sdang leh kaba mon, ki la sdang ïaid sahuh. Bad lehse ha kyndong kynshuh bym ïohi ma phi ki samla ki lah ban molest tam ïano ïano. Te namar kata nga sngew ban ong ba balei kumba ngi ju leh na ki por ba mynshuwa, bad nga pynpaw hangne, lada uwei u rangbah shnong um don shuh ha sla pyrthei, nga shu kyntu, uwei pa uwei u khun shynrang jong ka kmie lane jong u kpa, lada long kaba lah ki khun kynthei jong no re jong no, to ngin shim ba kane ka jaka ka jong ngi ba ngin ïa mih, ngin shim ka jingkhleh ban ai lem ïa ka kti kamon kti kadiang ïa ki seng samla baroh, ba kane ka jaka jong ngi kan ïai neh, kan ïai long, kan ïai sah kum ka jaka kaba ngi lah ban ïaid 2 baje mynmiet, ngi lah ban ïaid ka 2 baje mynmiet, ki kynthei ki leit donkam, ki longkmie ki mih haba donkam kyrkieh. Ka don ka jingshngaiñ ha jaka jong ngi, kam don jingwit ïano ïano. Lada phi kano kano ka por kam don ka jingwit. Hynrei ha kiwei ki jaka kam long kumta. Ka jingsuk kaba janai, ka jingsuk ba pura ka dei hangne, ka don hangne. Bad ngim kwah ban pynduh ïa kane.